Kani ko All India Radio Shillong ka khubor ban puliru elma arwar kimat bakong san jong khubor man ta ka step kilong hapo an rep ho sngi batha Supreme Court yak sarkar kami bade ban bu yang ka shiri bakerpang ban bisharya ki kes pokso sedang ke dorbar liur jong ka Giant Hills Autonomous Council hin kasngi dawa UMDC Kameliam ban tokit halor ka jingthut ki korpun sawa ha ka dorbar liur jong ka KCC bat ai jing pinchai ke BSF bahkan sim ladon ka jingsong ka jingrung dian kispai BGB ha mok tapur ka khubor ka bobnya ka yeng ka shiri ba khlido jong kari ka Supreme Court ka labatha yak sarkar mi bakin bu yak yeng ka shiri ba kerpang ki ban bishar ya ka jingsha nyon ben ki kindhe khamtam ki khilung khna hapo kan rephosni kani ka yeng ka shiri ba khlido ka labatha ru yak sarkar bakan bu yak yeng ka shiri ba kerpang haman la ki district na maladon palat shispatli ki case ki baha ki baladep ujor limba ka Pokso Act ne ka Protection of Children from Sexual Offences ka bench bala khli do Chief Justice hi u Ranjan Gogoi bat balakan thup lang ya Justice Deepak Gupta badu Justice Aniruddha Bose kila batha ya ka sarkar bakan thung ya kinong bishar ki batbe ki ban pe ya ki kes jong ka Pokso kani ka bench ka labatha ru ya baro Chief Secretary jong baro ki jala ba Union Territory bakiri ban phak lo ya ki forensic report jong kinu ki kes ki bede bat ka kes Pokso ka dorbar liur jongga Giant Hills Autonomous District Council JHADC kelas dang hanin kesngi kani ka dorbar liur jongga JHADC kan saya ru ya atli kimat ki ba on sawanra da unong ilam kaliang persya jongga isi uma Andrew Shulai bat kita kilong ki jing ki ba kinong tre ka council ki kendo bat kawai pat ka dei ka jing wanra thma ya ka bill ka ba don jing dei bat ka rules ara khat khandai na ka benta ka jing je doloi ha kani ka sngi ningkong jongga dorbar liur ka JHADC hakikan ta jingkeli jong dorbar u executive member ni EM ubadai na ka party NPP bat ubadai pe ya katana puli nang le u Dr. S Shangpung haba jubab ya ka jingkeli jong MDC ka Congress uma Holando lamin ulaong ba ka JHADC ka don nyop santli ki school lower primary bat ki don hadu laispa af nyungut ki nong hi school ki blathong da ka council so uma Holando lamin ulakeli na uni UEM bakat nungut ki khna school ki don hakini ki nyop santli ki school jong ka JHADC bat u Dr. S Shangpung ula juba hakaye ba umpat don ya ka jingkhen bat kumta udon kampor banyo lumshwa ya ki jingkhen UMDC ka Congress na Milliam Constituency ubaroni Willingdo uladawa na chairman jong ka Khasi Hills Autonomous Council KHADC badai bantung da ka jingto kit bantip ya ka dautun rai halor ka jingthut jong ki korpun sawa ka balakta ya ka jingya ibe ya runti jong ka yang dorbar maya sang ka jingya shong dorbar hanin kesni ka badai ru ka singkut jong ka dorbar liur jong ka KHADC ubaroni ulayang nak jaka shong banra ya ka point of order ha ka ba ulapan pau ya ka jing sokya ha ka bedai bat ka jimbam trekam tikna jong ki korpun sawa ka balakta ka dei khamtam habayata ye kimat ki bakongsan hapo kayong dorbar uni UMDC na Milliam ula pentip ru shaw chairman baya ka kaba kilakren ha ka dorbar hanin gesni kimyo sngo ba khamtam le ye ki jingjubab jong UEM ka tanat tre ka council uba polling do ha ka ba wat na kaliang kin nong pathai khuboru kilami na kayeng dorbar namar kamdun jimut bakin shong ha ba umyo sngo ye layo iru ba wat la na kaliang jong ki MDC ki blarung shapo kayeng dorbar hele na kaliang kinong tre kidang bunkam pan pendit pendiang be bat tang kata wat habau chairman jong ka KHADC ularung ru kidang sina yaki korpen sawa kayeng dorbar Lok Sabha hanin kesni kalakren halor ka Muslim Women Protection of Rights on Marriage Bill arajar khat khandai ne ka triple talak bill kani ka bill ka krenshai ba ka triple talak kam de bantri kam habon ra ka bill ha ka Lok Sabha umintri ka tanat an jong sarkar kami u Ravi Shankar Prasad ula pentim bawat la ka yeng ka shiri ba khli do jong kari ka Supreme Court ka lakhang ya ka jing bantri kam ya ka triple talak helai kani ka triple talak kanang trekam habon ki jaka jong kari uni umintri ka tanat an jong kari ula ong ru ba kani ka bill kam don jing persya ya ka jinget nyam jong kinu ki jat nyam bat kumta ki pai renget Muslim kendi ban pet ya kani ka bil da khidmat san himasima kani ka khubor ka wanchipi na studio jong ko All India Radio Shillong ka sarkar kami galawat ya kilat kilinti ban pinkiu ya ka jingim ka yo ka kot bat ka jinang jing start na ka benta kirit pat hakari umintri ka tanat Ministry Affairs Mukhtar Abbas Navi haba jubab ya ki jingkeli ha ka kenta jingkeli jong ka dorbar Lok Sabha ulong bak sarkar kami ka laplat hadu like lur khat pralak tingka ka baibam ni scholarship na ka benta kirit pat na ka benta ka jingpuli ka jongki uni umintri ulong ru bak ka tanat kan
sim khia ba na ka benda ban pinyo ya baro kinong song school hari India ya ka ju ka jinang jing start ka balong ru ka mat pedeng jong ka sarkar lemba ka sab ka sat sab ka vikas unagvi ulong ru bak sarkar me na lor ka jing pinkiu ya ka jinang jing start ikiret pat kala sim khia ru ban pinkiu ya ka jing im ka jong ki ka yo ka kot haringkat ka jing yo kam yo jam lemba ki skim ba pher bat ki la jing arab na ka benda ban seng kam la jong Kadarangri Nokmas Welfare Association jong kanonggal bibra kaba hasaut Garo Hills kalapan kup buram ya menteri rang ba ka jela meglia u kanat ke sangma halor ka jingjop ka jong u ya ke NGT halor ka jingkhang ti do yong bat ka ne ka jing pun kup buram lapin long ha patal gitim nonggal bibra haba ajing kren ha ka ni ka sngi u kanat ke sangma ulong ba ka sarkar jingla kalala ban pun ulong ya ke ei ka bala kulari ki pat ba ha ka pot election ba ke NGT kanung na su ban khang ti do yong ha ka jelam ukon rat ulong ru bah kitu ki por ba khang ti do yong ki breu ki baterai ki kam ti do yong ki la shak ta ba ba dei halor ka ni ba sarkar jela kala ya konting e na ka benta ban weng ya ka jing e jong ki ni ki breu ki ba im na ka ti do yong ba ula ban rap ru ba ka jing ni jong ka rai jong ka yen ka shiri ba khli do jong ka ri ka supreme court halor ka jing weng no jong ka khang ti do yong ka NGT ka dei ba ka sarkar jela kala yang pressure ya ke NGT ka babo ya ko hukum khang ti duyang bat ke yen ka shiri ba khli do jong kari ka ba ai ya ka jing bisar ka ba sa ka mau lenter ka ba ong ba ka khandau ka siap bat ki mal po khandau ki dei kinong kinti jong ki ba dei hok banyo haswa kani na kaliang ukarnish en sangma president ka darangri Nokmas Welfare Association hakikintin ai khublei ula ai khublei kerpang ya ukanrat ke sangma menteri rang ba ka jela lor ka jing tresitom bat ka jing simkhia ka jong u ban pelat yaki na kani ka jing khang ti do yong jong ka NGT Hadut lai pongut kinong Bangladesh kibala rung bian syakari India lapin phai biang syalaki jongkiri lemba kaput karim gan shenen kesni lai thu ko tolong khubor na pleng kini ki lai pongut kinong rung bian syakani kari jongi la don arhut ki kinthei ba yakini bor lai pongut layokem na keleng ki jaka jong jala asam bat haba tokit bhala la bakim dong ko don sla ki bapaka yakini ki lai pongut lai tino shikipulit bat ki sipai kaput ya thu ko tolong khubor ki kanhun sipai jong ka border security force ni BSF kila ajing pinsai bakam sim na don ka jingrung bian jong sipai border guards of Bangladesh ni BGB ha khappo jong ka jala meglia ha muktapur halor ka ni ka phang kalaran ka jingyalang ni ka flag meeting hapeng kanhun sipai BSF but BGB harin ka jingyo jing ujor bagidang katto ka ni ki sipai BGB ki barung sya muktapur ka badai jong kari India ha ka ni ka jingyalang layo ya ka jing pinsai bakam sim na don kum ka ni ka jingjam lasung thu ba ka ni ka khubor ka dei tang ka khubor hamsaya balapun sapyang balale laki katto katni ki nong khai bian khnang bakin la banya khai bian khaput kat badang por kani ka khubor rung bian ki sipai BGB hamuk tapur menteri ka sarkar kni ukiran rijiju henen kasni ulay thu bak sarkar kni kalathang banpinkiu ya ki kamela kai hakari ukiran rijiju haka kenta jingkili jong ka dorbal lok sabha ulapan pau ya ka jingkirmen bakari India kan sele ba hakini ki Olympic ki bansawan uri juju la pintip ru bak sarkar ni kala aya ki nong hikai ni ki coach ki batibit haringkat ki tiar kitar ki kilan met ki babhatam na ka benda ki nong ile kai kari kanang bakila ban le ba hak jing ile kai bari ki ban long nang ni sakman susu uri juju la ongru bak sarkar kala pinkeu ya ka jing siu ya ki nong hikai ni ki coach kanang bakin ai ki jing hikai ki bapakatam na ka benda ki nong ile kai uni menteri la pintip ru ha ka dorbar bak sarkar kala pelat hadu san Arpusan Pili ki Sports Infrastructure Project haka jela Uttar Pradesh uri juju la benrap ru bak sarkar kan pinkiu bhai kamela kai bat ulako ru bakari India kan seyo bon takama haki Olympic ki bansalong hadin kani kum shibanta ban rakhe yak jindap sankhos nam jong ka bank nationalization ka State Bank of India Officers Association NEC Shillong haringkat bat ka Pasture Institute Shillong kila penlong ya ka jing ais nam a bat kani ka jing ais nam a lalong ha SBI Administrative Office bawri mention Shillong henen kesngi hakani kesngi la don hadu south hoingut kinong ais nam a ki ba konthop lang ya kinong trei bat ki officer jong ka State Bank of India ka jing penlong ya kani ka jing ais nam a ka long kum shibanta ban penyajan ya kinong trebang bat ka imlang salang nakabenta ka kot kya katu ko khubor ka lakot ka bawan shipi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat sakin dia por ni se so ba ka Delhi station nakabenta ka khubor haktin Hindi haka por prabji ba khubor haktin parang haka por prash bawa kani ka dei ko All India Radio Shillong